Kablashbon ngap yang sabah bisa sen ha kanika channel ke ju media. Te haden ka government of Meghalaya nam naka office jong ka principal of kyang ba government higher secondary ok kyang ba government college kala de ban penmi ya ka first list jong ki baca jit ban puli BA ban BSc BEd hapo jong ka kyang ba government college bat ki lakhot ya ka ya ki ba cha select first list cha ka counseling ha ka khat ring July arjar pesan but bon ki ba pep ha ka counseling ha ka khat ring July arjar pesan menta ken penmi sa ka second list jong ka BA BEd namta usnem arjar pesan arjar penriu kidang bon ki samla ki ba sha jit ha kene ki second list no but kin ya kene ki second list ki khot cha counseling ha ka ar ring July arjar pesan but kinra kumjo ki dokumen kya borok kene ki dokumen nado iwe hadu ispeu nangta ke bot surok bat original ki haban ra cha ka counseling but dada ki pep kine ki second list but kin sapen mi biang ya ka third list ki ba lada dang don ki sit ki balai te kine kita ki samla ki ba sha jet namta ki on safe categories sa saumut mo ashram Sonika Singh Richard Shri Ayasha Mo Thanti Saswat Shanket Shahu Tegushia Khanam kini kita on the safe order SC/ST Govindu Soren Rajendra Shel Abhishek Kumar kene Nawada district namta ki ba don dunat khotmet kenong nil don ta iwe namta ki chidol trat jongka Meghalaya ST ma kene ka kisa khandai tali ki badang sha jet khandai ngut ki badang sha jet ha kene ka list ki base kat kum ka and set score jong ki mo te kebawan ko kadai ka Iwan mi da ka suchen Sawandar Phul Dhar Safira Sintem Agustin Manar Yubianki Salahe Dalamika Sungo Riwanki S Manar Amai Balari Nongbet Ipinaka Saki Pala Borok kini ki kandidat ki bahasa jet kin wan syaka counseling ha ka ring Julai arjat punsan mo lada kim wan te kemut kim sha jet re cha kaneka program jongki cha kaneka kim yok re ban puli ha kaneka college te kin sapen mi biang ya ki third list ladang don ki sit ki balai tang kum ne he ngini chem ha ki third list ladang don ki sit ki balai kumle shibon ngini chem